ki khubor ka batesi TV lawan ra ashapi tak net foodish or dharma phi nginwan ra amangi hakhrdop yeng jongpi Dr. Inda Keolin Kharbuli MBBS MD DM Nephrology idai Dr. Baningkong haga jilla jongi ibala pentibit jala de ban sumariya ki badan jingshitom ki khlai ki bam light penjhi bha ki ba at ki kijan bat ki badan kam ban le dialysis wan ban yakendo yi ha Woodland Hospital dhan kheti Shillong man lakasngi na do ka por shiphobaji min step shaneng Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit Lingba ke Education Cell kalapan bana bakan sasam ya ki khusnam shaki Samla Pule ki bawan shakhman haki jing Pule ya ka ba antip kum ka Wickliffe Syiem Academic Award arajar arpuar kumta na kalyang jong ka seng kala khot bat where ki Samla Pule na West but Eastern West Khasi Hills District ki ba yo merit list haki examen SSLC HSSLC but graduate bakin penpoy ki kerteng bat marksheet ki jonki halani shwa ka khatkhandai tarik unai leber arajar arpuwai ye ki jingtip ke bakhambanya ki Samla Pule ki la ban shu telephone ho number pra iwei lai ar not khandai sao pra khandai lai henre not khandai sao san sao ar pra nyo nyo khandai san iwei pra iwei but hanyo not san ar san hanyo san not Kani ka jing tumu juni kawa kalau namta bangin kentiu banang penselur ya ki kena pulih job kani ka dok kathan berbawai te nagalyang jungi kasang nisno ban kentu ya ki tu kena ki balale bha ha ki exam ki jongi ha ka SSLC HSSLC berkumuru graduate itu belayo merit list Hagini, likely SSLC, HSSLC, but graduate, but snowha, ban tap a katang joki, but pentip, hagini ki number room. Ha number praway, lie are not, kandai sao, pra kandai lie. Anam biak system, praway, lie are not, kandai sao, pra kandai lie. Nangta, Nyo not san ar san nyo san not but pranyo nyo kandai san way pra way